Hello friend, welcome back to my channel. Tikat nung masuk komen hakan ikan zanmit ke bamanta hak bang ayo ban pen pau sipi. Mana koi kapor sa koi pat kapor ke bang ajula ban sekri na ke banta jongki parado parasnam. Ndai menta sai sin pat na yo ikan ikalat ban sim ka kabuk siar ke berupa ban pen pau sipi ki pat ba. Pun sini na kaliam congang laju ong ya ki parlok ki parado ki parasnam. Haba piwan siyo sngoba ban daya husiar. Ya lagi jongki tiar gitar kamtam. Ya kiriu kentai. Ki bakit ya ki plugging lani ki bank baki nomban pai syadien namar kajinglong jingman jong kayo hasilong hayo du kendailan kalong kaba seniu hadu kata-kata namar lengba kajingmi jong ki kena ki ba ngop hau drugs te kamut ba kila persyang no da kalenti kaba kim kwa ban trai ban kata andrei kila sumlin baik tang ban klok pla hak yu kihan te kani kade ke kaba pen kelalong ya kayo bakan seniu durno hakipor ki ba mensua ngaju sngo ya kiriu temen bagi ong ba hapo yo lada kin yo i bahap kapisa san spot tingka ha madan lani ha futpan ki syepet iwe om sem ladon ki banut ban khli lani ban sim ya kata kapisa na madan kat hadu ba kinadon ki briu ki bai yam ki balanyar ki balaud ban ja kuni kumtai kamut ha kata kapor kin sayatu ba kadon ha kata kajaka ti perlok mentapan ngasngo ban kerpat sepi ba pin share ki video ki jonga na koi kopor sa koi kopor na marang aju tap ki video ki baron kam bat ki bala ru bantai ya ka imlang ka salang ha ka ni kari kasi jongi ti kublai sibun ya ka jing kersan jong pi ya ka channel jonga ngai i ba leng ba ka jing i ki jong pi leng ba ka jing subun ka jong pi ka lap la ya na bangan le ki baron kam tam bangan tap ya ki video ha po ka channel jonga ki video ki bala bantai ya ka jai ban riu ti menta ka sin pan ngadon ban ya thu sepi ki parlong ngalayo ban tam ya kini kawai ka voter ID kini kawai ka voter ID namtip yo lesi kini ka voter ID yo lesi pilasha kla no haki mentu haki yo kihat bat kila bret pathar ya ki kot kisla jempi ndai nak liam chunga ngakwa ban pentip sepi ki parlok ba pinya share ya kini ka video namar kini ka voter ID kedai ka jong iban hunlang suyam bat di kwa jong dei starly chulan ini samlai dei nakasinong Sangpung po sinong village Sangpung district west Jangtia Hill kan kamsiam sitom yang bagan penpoi si namar ba lada umdai leng ba ka YouTube channel kamun nganum la ban penpai ya ki kot kisla lani kinu documents ki bang iyo ban kan haki lenti kisengkin nrei ke pat kabang kwa ban ong sipi ki parlok menta kani kadai ke jing pentim subhaban sha skor bahai kani ka jingkren jonga nganum la ban sekri pi baro nrei lada kalai tenah lada kalai dei ba ngayo tamanga lani yo tam ki parlok ki itu yanga ki batip ya ka YouTube channel jonga te kemud ngadang la ban pen i kumni kumbanga pen i menta nrei lada dei pan ba ki yo tam da ki ki briu ki bom itu yanga lani ki bom tip ya ka channel jonga kamut kata kelas syukut no bat pila syudu ai no ya ki kot kisla ki ba pidon kam ki ba pila penhap lani pila satu no ha ki mentu ayo han ngit scam lang ba kani ke video pin share kani ke video kan voice ini iba hunlang iban hunlang kan voice ini iban hunlang ban inyo biang ya kani ka voter ID chungi dena kaliang chunga ngam kwa ban ladang yo ikunu kuno ka kot kasla ka banga i ba kadai ka badon kam ngam kwa ban chuset tang haladil ni ban chubrat ba kintu han ringa kwa hi ban poi biang sa kitu ki try ki badai hok jom ki try ki kot kisla namar ba ka voter ID ru kam dai hi ka basuk ladang isu berat sini setai kan sem jing yo lese don kiriu sniu kin sim ya kini ki documents jom pi kin le sniu kuno ka jaka bat kin berat ani kin penhap no ya kita ki documents jom pi hak tu ka jaka kamut ka kam sniu ka badon hak tu ka jaka pila sakit klik ma pi ki badon ya tu ka documents hak tu ka jaka tengai pila sutu ba ya kani ka jing pensai jonga kanang ban lai kuno ka jingjia ka basungsi te subhaban sim kiai kini ki jingjia ka ki bejujia ki yo kihan om shu tang hasilong rei menta kilas sapriang bahasa inong pendong ru kumju ka jinjelai jong drugs kalong ka bapen sniu dur du ka data ya ka ribat ka jaj ban riu chungi bat ki jing sniu kin mi ki bahar kom dai na kani ka daw ba ngimla shu ban te lakam ya ka jing sniu bat ka hokru ngi iba kam don shu hakmat jong new drugs enum don shu ki bala ban pen shisha ya ta ka hong namar ka jinjelai plat new drugs ka jing lai lan plat jong drugs kala pen long no ya ka ribat ka jaj ban riu ba kan ngat ha ta ka jinjelai jong ka jing sniu kublai sibun ngin senang ya sempat hak yu pat ki video